meghalayapost.news. Ka seng Ri Bhoi People's Council mynta ka sngi ka la hiar ban leit jurip sha ka shnong Umladoh ha Ri Bhoi District, kaba dei hadien ba ha kine ki khyndiat sngi ka KHADC lyngba ki nongtrei na ka Lailad Wheat House ka la pom naphang ban pynjot ïa ka jingthung jingtep jong ki nongrep na ki san tylli ki longïing hapoh ka shnong Umladoh. Ha kane ka jingleit jurip la ïalam da u President u samla Jason Lennox Nongrum ryngkat ka jingdon lang kiwei ki nongïalam. Bad ha ka jingjurip ka seng ka la pynpaw ïa ka jingbitar halor ki kam thombor ka Khasi Hills Autonomous District Council kaba la pom naphang ïa ka jingthung jingtep ki nongrep khlem da don shuh kata ka mynsiem isynei ïa ki nongrep kiba im jakpoh na ka kam rep ka kam riang. Ka seng kumba ka la lap da ki la ki khmat ba ka la don ka jingpom naphang ïa ka jingthung jingtep naduh u Kwai, Sohtrun, Sohñiamtra, ka Kait bad kiwei kiwei. Ka la dawa mardor ïa ka KHADC ba ka dei ban siew ïa ka bai lut ksan jong ka jingjulor kita ki jingthung jingtep. Ba lada ka KHADC ka leh mynthi, ka seng kam banse ban shim da kiwei ki lad ki lynti kiba tyngeh halor kine ki kam thombor pyrshah ïa ki nongrep. Kwah beit hi nga ba pynbeit ïa kane jaka, nga kwah hi ba la duh kane jingthung jingtep, nga kwah hi ma. Te kane la duh te dang no biang ka ngi ïoh ïa ba ka kait nga nane nga dei kumtu hi kaba 500 shi ding kaba na la ïoh ei ong ba i mluh ba shyrmit. I ba shu ri khun ha jing nga ding ri khun mynta. Ong ba dei ba ong wai shah ka kam da ong ba lei shane shane rah lei. La kumno katne ba ñiew beiñ ki briew. Te baroh shi katta ba ïarep ba ïariang phi ne mar eh kano kano. Biang hi, sohn hi. Don ra kano kano. Kam mynta hi. Wan ki na ka liang office wan ki mynsngi palei. Katno baje? Wan ki kajuh ka timing. Ne la ka jong nai wan ki. Oh, ha phi wan ki mynstep ma? Wan ki tu mynstep de, wan leh lang se khat kan mo. Te phi dong phi 8 baje mynmiet? Em, kata kaba 8 baje kaba wan ha ïing. Em, kata kaba wan ong ste? Ah, kaba wan ong. Oh. Pyrmit 8 baje. Oh, phi ruh 8 baje hi. Long phi ruh kata hi. Kaba pam pyrmit. Oh, te phi hano jaka phi? Nga de tang tu kuai hate kuai sara ba tu kai kai. Te phi ruh ba te shilling surok ste. Te mut ba phi arngut, arngut phi hani. Oi, jingtip tang phi arngut. Bia ti te lai ngut. Ter kin ai jingtip tang sngi se, shi sngi. Bia ti ba don dukan tu lai ngut. Leh ka jingtip sila mar tip nga, leh ka nono ra tip nga. Te rap langkhang de thung tip nga. Nga bei ro tu tip ki. Ki snem ïa ki ba la sdang? 1994 la sdang rep langkhang. Te hadien kata de ïoh symbai khyndiat khyndiat tu trai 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 de. Thung la poi, thung la sabang se, thit nga. Te hapdeng kiti? Ong ki. Kham hadien ba la wan poi ki ba ker hani. Te ong ki kumne kane marjol phi, la long ka district council. Te kat ba nang jok, nang hiah ni soh phi, nang jok phi ni poi de to bam, to pynkhuid. Ong ki kumta, ong Sir Baris. Te kane jingpyn- Mar er ya. Kadang di sien banyngkong, di sien banyngkong ta. Thung nga se kat ba jok u jingsoh u je thit nga u soh bang thung thit nga u je mynta la ar snem lai snem la jok soh nga se. Jingkren mar wan je ki se nga pynkhuid beit, rep beit. Namar u ding sbun roh ni chitrai mar er u. Tang u sik tang u je lei hi. Arep langkha nga la wan chna jingsoh u pat nga ni ar snem lai snem la chong ga. La e ga. Ngi dei hok ban ïoh hi namar ka dei ka jong la jong hi te ngi kwah ba ka district council kan knieh ïa ka jaka ka jong ngi mo. Namar ka district council da ka knieh lut ïa ka jaka jong ngi shaei ka ngin bam ngin dih shaei ka ngin trei ngin ktah ngin bsa ïa la ki jong ki khun ki kti mo. Te kata ka ngi kwah nga te ngi dei ban phi ruh kumjuh ngi kwah ba phin ïarap lam ïa ngi ba ïa trei lang khnang ban ngin ïoh ïa la ka jong ka hok ka. Baroh shatei shalei kmie kpa jong ngi la knieh lut da seng sil ar lai, ar lai tylli. Snem te ngam kynmaw shuh ruh phi namar mynshuwa nang khynnah nga leit skul sha Shillong. Te nga sah beit shatei te nga wan teng teng shane te ngam kynmaw bha shuh snem te la slem. Ngi kwah nga da kane ka poi sara nga ba ki la prap la pom kwah nga da lah phi ban ïoh kata ka jingïarap. Namar nga ba dei nga ban sara ban thung duh ban sara duh hatu mut ban thung ha kper. nga sara da poi san kani. Te ki wan pom ki wan prat. Nangta uta u, nangta u kait u ei hatu ha dukan bym dei hok re ba ngat kata ka District Council ruh ki wan pom. Te katno ka jingpthang, katno ka jingjaw lut mo i ba bylla dukan ruh mar dei ban ïoh i ki kaba lum ban lang tang ban bam miet bam step hi ïoh kaba ïeng ei ki bru ba thied ba lei ba wan kumtu. Te kani ka jaka ruh nangta ka syllei kumba mynshuwa ba la chait rep chait reng i. Ita ruh la knieh ka District Council te da lah phi ban ïarap ne kwah i se ban ïoh phai. Kata ka jaka i ar tylli lai tylli ba la ïoh ka District Council ba la chait rep chait bam i mynshuwa. Ka ding dei ka jaka jong nga. Te kito pat ki ong, ki don kot phi sum sla, ong ta. Ong nga don te. Phi thied nano? Nga ong nga thied nane na shnong, nga ong ta te. Te ta ong ki sum nga, ai mo ka kot jong phi ra. Te ki ong em. Ngim don ban ai ka kot na phi, nga don tang kawei, ki ong ta te. Nga pat nga ong ta. Poi kumta te, ina ni jong thung jingpet te nga mo i lem te ong ki ha. Ai kot ai sla phi. Ong nga ruh ngam don, nga ong kumta te. Te la ta te. Ki pom la ka pom beit. Tang kumta hi nga te kren da ki tur. Palei. Ki wan masi palei ki wan ong te permit, ki wan ong peit mo. Phut noh te jingthung jingpet hi. Te lada pynphut te ïa wan ki officer waheh waheh pat ong ta. Mar wan ki ïa kren ong ta. Nga ka jong nga te ngam ai hi re ka jong nga te ong ta. Kaei ka jingsngew jong phi? Ta la jong te nga thied ïa kato jaka te nga ong beit kumne te nga ong beit. Nga te nga la thied nga la lo te ma nga te nga kap trai beit. Nga ong beit kumta te. Ka dei beit ka jong ma nga. Ong dei jaka dei ba thied phi. Te mynta phi don ki kot ki sla phi shai kane? Nga don tang ba la shai hani rangbah shnong la dang wad ba don jaka. Shano ka don ka kot. Te hadien, hadien. La bun hi semo. Ka kait ka tu la bun u kwai. Ne la ka kheiñ kumna ka u kwai ar san trai. Te so ka kait tu so kumpor. Kita nang sut ke mungkin la ti kena kena ko. Pam. Ni kensot kene ba la duk kene. Te nga te nga ong beit nga te nga kam beit jong jong. Ngam ai ra ki. Da lei lei ra ngam ai ra nga la kren beit jong ki. Nga da lei lei ra ngam ai ra. Dei beit ki jong nga. Ka dei mynta ki seng balang ba la pyrkhat na mynta ki jingshah lanot ki Longjing, seng ki Longjing. Na mynta ki sngewsih, shah pynjulor ïa ki jingthew jingtep mo. Namar ki jingkyrkhu ta na ki jingthew jingtep. Khamtam lei ïa ki wai ki soh. Im na kane. Te kum nga u rangbah shnong, nga por ban paw jingsngewsih. Namar mynno mynno kam ju jia kumne shah lanot kumne. Lehse kata ka por ba ngi da pynbeit na kane, na mynta kata ka surok kaba don sha shiliang surok u CFO u da wan ha ka por ban ïa pynbeit na bynta kata ka kum ka wah, u naduh ba ngi ban kata ka wah rit. Katu kam hap shuh ha District Council ruh. Namar ka dei ka area shnong. Namar ka dei ka jaka jududi. Te katu ka jingshisha lehse ka kot jong ka kam don, ka don tang shane shane. Te kata ngi la peit lang. Te la dei ka hadien bad ine ki soh ki kwai ruh ong ba ngi la dei ka CFO. To kitu ki namar ba dei ki tang shi snem ar snem mo. Ban ïa kylliang jaka tu ngi tu surok. Ban shu sara kwai jong ngi dei ki longkmie to ruh. Kam lei kat hangne ki sngi bad sngi palei shu wan ong mynmiet 2 baje kumto. Ïa kitu ki trai jaka mame ruh ba shnong shu wan ong men. Ïa la wan shu wan pyntip ïa ki trai jaka. Ba ki dei ban wiang noh. Te nga ong ai por shuwa mo leit kren shuwa ïa ki namar ba nang dei ka por ban thung ban tep ban rah lada ka dei hok ka jong phi ka jaka. Namar nga u rangbah shnong ba long mynta hadien pat ym da tip ha u kut u sam namar ki rangbah shnong kiba hadien kiba don ki shibun kiba ha khmat jong nga kiba da sakhi ba ka dei jaka jong u Umladu. Kata ka daw ba namar ha ka sngi ba ïa dep ïa ka dei kata ka mut la shu kren la shu kren la ïa leit noh. Sngi Thohdieng shi sngi ka mut. Ïa kine ruh ngam pat lap ïa kren namar ka dei ka sngi ïoh ba hap leit thied hap leit tada. Shi sa jadang step la ïa wan. Wan ïarap wan ïareng hangne wan ïa ot wan ïa pom. Te bapli kine ki bun shnong ruh kim tip ha ka por. Dei ka por slap. Ïa don hapoh dukan khroi. Namar nga ong nai leit hangtei ka por ka mut lehse ki mynsaw. Namar khamtam lei ki shynrang lehse namar ki lehse ki la shit ne kumno kumno tip ïa. Nai leit nai tu. Kim thei ruh kim ïa leit clean namar kiti. Nga pyrshang ban ring video kim thei mo kim dut. Namar kiti ki briew lehse ki dat ni shuh. Biang ba nai leit lehse ki mynsaw. lah ban shah beit jai jai. Mar ngi rai mynsaw mano ban sumar ban ai beit dawai beit medicine. Te hadien kata pat ini i Kong Prin sa ki wan kam shen ni. Ini pat la mih hi la ka por la ken mat ta ini. Hadien ap ma. Te kata ngam tip. Te kata ka por ba ki dep haduh ba de nga trei haduh ba ta ngam tip. Namar nga ruh por ka dang la jong ka kam. Te la leit sa por ba ka jaka ka kam. Te pynpaw ni ka por ba kum ini ki long kmie ki ba shah duh. Ki kwah mo da ïoh ban ïarap. Ïoh ban soi, namar ba kane ki la nong. Namar ba phi ki im na kane. Ban ong ïa ka dor ka mor ka mla shu, namar ka kine ruh kim da tip ba kata ka nong la duh ba ki ïoh. Te la don kiba ïarap sngewbha. Te nga dei shu hun. Bad ka jingkwah jong nga kum ka rangbah shnong. Te shu namar ma kine ki briew shnong jong ki nang roi dang par. Kine ki jaka quota ki dei mynta ba ong ba ngi la bun la shah kine ki jaka quota ba ngi trei ba ngi rep ba ngi ïoh. Kine ki jhur ki jhep ban ïa die ban ïa buh. Ngi kwah halor kata ban ïoh ban pynbeit. Lehse ngin ïoh ïa kata ka hok jong ngi ruh namar ba tang ban ïoh ban trei ban ktah. Lait tang kine ki dieng ki tingtik ki plantation jong ki. Ki shah ai lad tang ban trei ka. Kata ruh long ngi namar ba ngi im nangtu ngi ïoh nangtu. Namar dang don sa kine ki jaka kata ngi man ngi hynne la put. Kat ong mih ka sngi ki por dang roi, dang roi, dang roi. Ki sni jaka ym don shuh. Shah kane lut. Ka long kaba lah. Ki don ki bor ki sik, ki bor ki nang ïalam khmat. Ai ki sngew ïa kane ki jingud ki. Te ki sngewbha ban beit. Kam kloi lehse long kaba lah. Ban pynsuk, ban pynsaiñ, ban tam lei, ban tam lei. Ap nang pynstad ki khon ki jong ngi. Namar ki nang ki stad kum don hangne. Dei kata ka sa ïuh ruh. Ka jingshah ïuh beiñ hangne hapoh shnong Umladuk jong ngi. Haduh ka por ba, haduh mynshuwa. Dei ra kane ka sien kaba, lehse kaba ar. Mynshuwa ruh don kiba la ïa khana ba, ka injury. Wat ha kba, wat ha ka kait, wat ha ka ding, trep lang khar ïa pom. Kata ka por lehse, rang shu poi, rang pat shu bha ïa kata, hynrei ki don kiba dei kiba hok, kata ka jaka kiba la shah ïa kata, lehse kim don hangne ka por, lehse kine ki, lehse kine ki dei, ki jingrep tu. Kaba bun pat kaba jong ka rep shatei. Ym dei tang kane, kine ki long tang shi ïing ar ïing. Ba bun pat shatei ki la duh lut baroh. Kong, kam dei shuh kaba thymmai ba ha ki shnong nongkyndong jong ngi, kino kino ki shnong, ka jaka ka puta, ka rep ka riang, ki nongsumar, ki dei hi kine ki longkmie kiba ngi lah ban ïa sakhi mynta. Kano kano ka shnong ha kino kino ki jaka jong ki bynta, la ka dei ha ka jylla ka jong ngi ne shabar. Lada kim don ki longkmie, lada kim don ki longkpa, lada kim don ki nongrep, ngam tharai ba kata ka Ri Bhoi kaba ngi ong ba kaba sei sboh kan long kaba ka long mynta. Don ki nongrep, don ki nongsumar, don ki nongri ïa ka, dei na ka daw ka ai katne ki ka spah ka phew ïa ki trai ri trai muluk. Kaei kaba ngi lah ban ïohi ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep, kumba ki lad pathai khubor, ka jingjia hapoh jong ka shnong Umladuk, ha kaba kine ki san tylli ki longïing, kine ki san ngut ki dur khmat kiba ngi lah ban ïohi hangne. Na ka liang ka bor pynïaid district nga hap ban shim kumta, namar ba kito kiba wan mih ban pynjulor ïa kine ki jaka ki kam ba ki represent ïa ka District Council. Ka Ri Bhoi People's Council kaba kren na ka bynta ka hok jong ki paradoh parasnam, ki kup shiliang, ki sem shiliang, ki duk ki rangli. Ha kaba nyngkong eh ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur haba ngi ïoh ban wan hapoh jong ka shnong. Haba ngi lah ban ïohi da la ki jong ki khmat ban sakhi ïa ki jingthung jingtep, ïa ki soh ki pai, kiba lehse lah ban ong kine kiba wan hangne ki wan da ka jingmut ban thombor, ban ïuh roit ïa ka hok jong kine ki longkmie. Bad ha kaba kum kane ka juk kaba ngi im mynta, ka juk shai kaba ngi ïa tip, kane ka jingrah da ki tiar ki tar ki machine, khlem da kynjoh ktien ïa ki rangbah shnong, khlem da kynjoh ktien ïa ki trai jaka ne ki nongshong shnong, ban wan hi ban rah da ki tiar ki tar, ban ot na phang, ban mait na phang, kane ka dei kaba ngi ngim lah ban pdiang na ka liang ka seng. Te da kaba ong kumta, ngi pynrem ïa uno uno u in charge, mat dei uno uno u briew ba na Shillong ne, na Bhoi ne, ba nangne na poh shnong ne, uba bthah ïa kito ki briew kiba wan ha kato ka sngi ban rah da ki tiar ki machine, ban ot ïa kine ki jingthung jingtep kumne kumba ngi lah ban sakhi mynta ka sngi. Kane ka dei ka kam kaba hap ban pynrem. Ka jingmut jong ngi ba ngi wan hapoh jong kane ka shnong mynta ka sngi ban ïakynduh bad ki longkmie kiba mad ïa kane ka lanot. Kam don kano kano ka jingmut da kumwei pat, hynrei ha ka jingsngew jong ngi ka long ba ngi wan ban ai mynsiem bad ban ïeng na ka bynta ka hok jong kine ki san ngut ki longkmie ki jong ngi. Namar kumba ngi lah ban sngewthuh, kane ka jaka kam dei kaba thymmai, ka dei kaba la rep naduh ban kyllon kuma. Mane ngi ïakren ïa ka pateng naduh ki mei tymmen, naduh ki mei ïeit, naduh ki kmie jong kine ki longkmie ki jong ngi. Haduh ka pateng ka jong ki dang ïarep, kam don kano kano ka intervention na ka liang jong ka District Council, kam don kano kano ka jingmushlia. Ngi ïohi, ngi lah ban sakhi ba ki jingthung jingtep hangne ki roi parum pare. Bad kaba kongsan na kita kiei kiei baroh ka long ba ha nongkyndong ki dei kine ki longkmie bad ki dei kine ki lum, ki dei kine ki jaka kiba pynthikna ba ki khun ki kti kin im suk im saiñ, kin bit kin biang ha ka longrniang ka jong ki, ha ka pule dangle, namar ba ka lyngkha ka kper ka dei kaba ai jingim ïa ki. Ka dei kane kaba pynmih ïa ka jingnud jingsep jong ka jingim kaba man la ka sngi. Te lada ka District Council kaba dei kata ka bor kaba dei ban khmih ban peit ïa ki jaka ki puta ki khyndew ka shyiap jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ha ka jaka ba ki kin lum, haba don kano kano ka jingbym ïasngewthuh ïa ki jaka, lah ban ong hapoh jong kane ka shnong, na ka liang ka seng ngin ym kynthoh ei ei ruh em ha kaba ïadei bad mano ba long trai ïa kane ka jaka. Ngi ïohi beit ka jingsat jong ka District Council ba kan leh kaba donkam. Bad kata ka jingdonkam ka long ba ki kin da khot, kin da bishar ïa ki kot ki sla, kin da peit ïa ka historical background ka jong ka, bad based on the finding jong ki, kin leh kaba donkam. Hynrei kumba ngi ïohi ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep, ban ong ba phah, ngi hap ban ong phah, namar ba kito kiba wan, kumba nga ong mynne, ki dei kiba represent ïa ka District Council. Kito kiba wan hangne ban leh beit ïa ka kam khlem ka jingpyntip, khlem ka prior notice, khlem ka jingïakren sngewthuh shuwa. Kane ka dei kaba ngi na ka liang ka seng ngi condemn, ngi pynrem ïa kane. Bad kaba ka seng ka lah hi ban pynthikna hangne ka long ba tang ba ngi ngin ïa voice out, ngin long vocal, ngin kren na ka bynta ka sur jong kine ki san ngut ki longkmie. Kaba mut na ka liang ka People's Council kan shim khia ban ïakynduh ïa u CEM jong ka District Council ha kine ki khyndiat sngi kiba mynta. Ngin pyrshang ban ïakynduh ïa i, ban pynthikna ba ka hok jong kine ki longkmie ka District Council kan ym dei ban ïuh roit. Mynne ngi la pynsngew ba ki la pynlut ïa ka pisa pynka, ki la thied ïa ki symbai bapher bapher, ki la thung la tep hangne. Bad kumba ngi lah ban ïohi ba long ba kine baroh ki jingthung mynta, peit kine ki symbai kwai baroh ïa kine la rat naphang. Te ka jingnud jingsep ka bai luksan. Ka compensation na ka liang jong ka seng ka demand ba ka District Council ka dei ban compensate ïa ka jingnud jingsep jong ki trai jaka, kine ki san ngut ki longkmie. Kata ka dei ka demand ka jong ngi, bad ha kajuh ka por, ka jingkyntu na ka liang jong ka seng. Ngi lah ban ïohi ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep ba ha ki khappud ki jong ngi ka don kane ka jingthombor, ka jingïuh roit, ka jingshah lehbeiñ jong ki paradoh parasnam ki jong ngi ha kiwei pat ki jaitbynriew. Bad kum ka seng ngi kren ruh barabor ba ngi pynrem ïa kaba kum kita ki jingjia ha ki khappud ki jong ngi. Hynrei kaba pynkyndit ïa ngi kum ka seng ka long ba ngin ym ïakren khappud mynta. Ka dei hapdeng shnong. Kane ka dei ka shnong kaba ïaid briew wan briew, kam don jingïadei ei ei ruh bad ki khappud. Hynrei lada kata ka jingthombor ïa ki doh ki snam kan sdang na la ïing, kane ka dei kaba buh jingma ïa ngi kum ka jaitbynriew. Te ka District Council ka dei ban introspect ïa kaba kum kine ki in charge lane kino kino ki briew kiba ka ai ban peit ïa kino kino ki jaka ki elaka, khnang ba kan dei ka jingkyrkhu na bynta ki shnong ki thaw. Hynrei kumba ka long mynta, kane ka dei ka jingtim. Lehse hangno hangno ngi pyrkhat ba ka jingdon jong u briew uba na kine ki dong bad ki thaiñ ki jong ngi kan dei ka jingkyrkhu. Khnang ba ka ktien, ka kren, ka khana, ka rukom im, ngi lah ban ïa kham sngewthuh kham bha. Hynrei ka jingdon pynban jong ki briew kiba na kane kajuh ka dong bad ka thaiñ i kumba ka dei ka jingñiewbeiñ. Namar ba ki lehse lah ban ong ba ki dei kiba duk kiba rangli, kibym don ïa ka jingnang jingtip. Bad kane ka dei kaba ka seng kan ym pdiang da lei lei ruh. Kine kaba phin discriminate, ba phin thombor, kane kan ym lah ban pdiang ha kane kajuh kaba mynta. Te na ka liang ka seng mynta ka sngi ka jingwan jong ngi ha kane ka shnong ka long ba ngi pynthikna ba ngi ïadon ryngkat bad kine ki longkmie bad ka shnong, bad lada ka don kano kano ka jingdonkam ba ngi hap ban ïaid ryngkat na ka liang ka seng, ngi pynthikna ba ngi ngin bud ïa kane ka kam haduh ba ngin da lah ban wanrah bad ban dawa ïa ka hok jong kine ki san ngut ki longkmie ki jong ngi. MeghalayaPost.news.